Ki nongïalam ka Hill State People's Democratic Party hynne ka sngi ki la pynkup burom ïa u nongtrei mon sngewbha jong kane ka seng. Haba pynpaw ha ki lad pathai khubor, u President ka HSPDP u Bah KP Pangniang u la ong ba u Bah A Basaiawmoit u la long u nongïalam uba la trei mon sngewbha ha ka jingïakhih laitluid ban ïoh ïa la ka jong ka jylla ba pura, ha kaba u la shah set pathok ha Guwahati haduh shi bnai. U la long ruh u General Secretary ha ka por ba thaw ïa katei ka seng saiñ pyrthei. Ha kawei pat ka liang, u Bah Basaiawmoit u la kyntu ïa ki nongïalam ka HSPDP ba kim dei ban kynran dien na ki mat ba la wanrah da ki nongïalam kiba la leit noh, bad ruh ban bteng na ka bynta ka lawei ka ban wan. We need to meet him and to express our gratefulness as one of the tallest leader during those Hill State movement. We are so happy to meet him that he has given us some important reminder that as the party we need to move forward. And we should not forget all the important issues raised by this party from time to time.